Hello paralok. Ha kane ka por kaba mynta nga wanlam sha phi shaphang kine ki biskot. Phi ïohi ka jingheh ka jong une u biskot ka la long haduh ba ngim lah ïa ka ban mutdur. Mar peit une uwei u don tang katne. Hynrei une uwei pat ka jingheh ka jong une nga lah ban ong ïa ka 2 kilo um jah shuh une. Ka jingheh, peit, peit paralok, peit bha hangto. Lada ngi phai ha kane ka thaiñ Eastern West ka jong ngi, la heh tam ine i biskot trai nga lah ban ong. Mar nga peit une uwei, mar ki size jong ki biskot ki kham heh ïa kine khyndiat. Hynrei lada ngi peit une uwei pat la long i ma bad la long shaba palat nga lah ban ong. Lada ngi don kum une tang kum 100 tylli ruh nga ngeit trai da ki spah kilo ngi la ïoh. Peit paralok, peit ka jingiheh ka jong une u biskot, la i ma sha. La long lai tylli la uwei. Te ha kane ka por ka mynta paralok ngan pynkut noh ïa kane video tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.